Ngan pynithuh ïa lade hangne mynta ka long, nga nga dei une uba nga ïeng hangne. Ka dur nga don tang kawei. Ngan pynithuh shuh kumno, nga la rah beit da kane ka shaba nga leit. Mano na pdeng jong phi ba don dur ar tylli? Lehse ka dur ba phi wan jingïaseng phi sei da kaba kham bha briew, ba leit jingleit ne rah da kaba kham sniew briew. Nga te kumne beit. Hynrei mynnin te nga la kham rah, nga shane nga la kham rah da kaba kham bha briew. Namar baroh shi taïew nga rah ha shnong nga buh beit da kaba sniew briew. Namar nga dang heh shñiuh, nga dang shu khap biang mynnin. Nga nga dei na Nongthliew. La kha ïa nga ha Nongthliew ha ka por 5 baje mynstep. Kaba sngewphylla ka long nga don ka jingïadei kaba jan bha bad une u lum kylang. Ha ka por ba kha ïa nga ka wan ka lyer kylang. Ha kaba ha shnong jong ngi ha kato ka por ka long ba ki briew kim shym la ïoh rep ei ei namar ba ka lyer ka la sympat, ka la rah lut ïa ki jingthung jingtep ryngkat u phria. Nga dei u phone jong ka dieng. Na kata ka daw ba kha hapdeng u lap bah ba shyrkhei bha ha ka por 5 baje mynstep ha u bnai May 13 tarik. Ka por kaba dang dum, na kata ka daw bym don light, nga ïong kumne kumba nga ïong. Nga leit skul ruh ha Nongthliew. Ka shnong ka ïing jong nga ha Nongthliew. Ka balang jong nga ha Nongthliew. Ka district Nongthliew. Ka presbytery Nongthliew. Kaba ngam pat thikna ka long sa tang i Menkmie ym dei ne em na Nongthliew. Bad ha kaba khatduh ngan kut ruh ha Thliew. Phi ruh ha kaba khatduh phin ïa kut ha Thliew. Don ba lait na Thliew? Oh, to, U Blei ba pynsngew ïa nang shna lad ne. Ba ko meng ïa pynmiat Blei namar ba ma smai u wan u ba PSS ma. Kaba khatduh ruh phin kut.